Yero utroy. Hallelujah. Ngai ngu utroy. Ngai ngu ublay. Ngayo ban wan shipi. Leng ba kene ke YouTube channel. Ngai kendo ipi kumne. Kabangalong. Pilong kumne. Kawa pilong. Daga jing iit ke jo utroy. Daga jing isnay ke jo blay. Inai shu blay ka boram. Kene ka por ba menta. Ngai kendo ipi. Bat ngawan shipi. Kabangan yok ban duai. Naga banta ka jong pi. Ngan Kristian ipi haga Jingduwai. Jong nega por ke bakanta. Ngai aware ipi. Bat nga kentu ipi. Lala pi pediang nega Jingduwai. Syong aja ka syong jong pi. Shimen talang bat nga haga nega por. Ngan duai. Namenta ka jong pi. Ublay nulek. Ki kam ki babahaga jeng o. Haga GM jong pi. Pin yok mat. Pin yok pediang. Ki kam ki babah. Ki jong try. Haga GM ka jong pi. Kabang ina pedeng jong pi. Pi komen ha ke video ke banga duai, pi pa duai, pi ai leng ba ki mat, don na pedeng pi bapang ba shitom, ki don na pedeng jong pi, ki bam don kun, ki don na pedeng pi ki ba singau si, ki ba kuslai, ki ba syam jinjar, ki ba kendu jing ki long ying, ki ba pai, ki ba pra, ki don na pedeng pi ki long kemi, pi yam na menta ki kun ki jong pi, ki don na pedeng pi ki kong, pi singau si na menta lok jong pi, ki ba bun ki mat, ki ba pi la ai, pi la thok, hagi komen ngakwa ban ong ipi kine ngala yo I bat ngala pule ngala pendam haka Jingduwai naga banta ka jongpi bat igini ki mat Jingduwai jongpi ngala penrit ilde hak khamat joblai ngala pendam ilade hak khamat ka jong try de ngadon jingkerman ngadon kata ka jingkerman bat ngangai ro ublai unle yapi yi ka babatam haka jigam jongpi pin yo pediang ro ikaw bahatam na ublay haga GM ka jong pi dia kani ka por ka bamenta shua bangan duai na menta ka jong pi nga priang I ji pi yoi poi baro daga jing iet ka jong try daga jing iet ka jong blay kani ka jing iet ka jong blay ka penlong nga penlong I pi kumne ka bangi yasham kumne ka bangi lang but haga kerteng ka baim ka badan ka bor ka jong try jing long Jesus Christ nga ai ka blay I ji pi nado ki long kpa kilong kami ki konsam la kan patient rang ki hap ki baret uway puay baro jong ka por daga kerteng ka baem ga jong try jing belong Jesus Christ ngai ka blay e jefi shua bangan duai na menta ka jong pi ngakwa ban ong pi kan ka por ngan IT ga jing alam ga jong mun sim khoi bat ngi shangi aka jing panyat ka jong mun sim khoi ha kan ka por ngin duai kanu ka mat ka bo mun sim khoi u ai kinu ki mat ke bo mun sim khoi u ka deu ya kata ngin pendam ka Jingduwai jong ka por ti ya duai lang bat nga ni ka por shimen talang bat nga ka por ka bangayo ban duai na ka banta ka jong pi tungin IT shua hau mun sim khoi in IT hau try in penrit ila de hau try ngin syang ki kejat ke jong belai ngin penrit ila dia khabat jong belai utraim sngeu ba utraim chem sngeu ba ki Jingduwai jongi te un shim yanga te un shim ye pi un ra yangi un thum yangi un kran yangi un pen pau yangi un pen I yangi ha ka ka por nga ngek jero nga don ru ka jingkerman un ai ki mat Jingduwai ka bangin duai ha ka ka por ya duai lang bat nga ka por tuni duai ralama sokoroba khayan daraba shande lidalaba sokoroba khayan daraba shande hallelujah hallelujah try Jesus shimike kti jonga shimike jingot jonga shimike donut ke jonga shimikalai ke jonga shimlot shimike renyang ke jonga shimlot shimike jingam ke jonga try yerap yanga ra yanga thum yanga penjini yanga haka thoi ga jong mun sei ma kho jome men sei ma kho men yalang yingi jong de ka po men kran jisu yingi men kran men sei ma kho yingi men pen pau ko men sei ma kho men pani ko men sei ma kho yingi kenta oh belai jonga men pen I ki mat Jingduwai men kedeu ki mat Jingduwai
men ai kita ki mat Jingduwai men pensyaya ngi try Jisu ngai ti amen. Hallelujah. Hallelujah. Yaro you try. Kimat Jingduwai ha kan kapor. Kabanginya duai naga bantaka jongpi. Don em na pedeng jongpi. Kau pi snyau su sat terha. Haki dok nut jongpi. Haki tliu nut jongpi. Pi don kata kajing snyau su bat kata ka ba snyau sat terha. Don em na pedeng jongpi. Kom kata kajing pang. Lada don pila ban syong ngan duai mata jongpi. Bat don em na pedeng jongpi. Ba pi snyau sat terha ki kiti jongpi. Pi snyau sat terha ki kejat ki jongpi. Ngan duai mata jongpi. Ha ka ke kentang. Don em na pedeng jongpi. Ki ba don ki ba snyau su bat ki ba snyau sat ki ba snyau jenan kani ka terpeng kadiang ka jongpi. Ha kani ka pon ngan duai. Hallelujah. Dia ni ka pon ngong pi bu ki kiti jongpi. Ha kita ki ba pipang. Duai piro. Pendam majing duai piro. Utrai un pen kia ifi. Utrai un le ikam babha pi. Utrai un le de kata ka jing isnai ka jago. Ha ka jigem jongpi. Pinyo pediang ka jing isnai ka jago utrai. Ki kam babha ka jago belai. Dong ni duai nam ta ka jongpi. Ralama sokoraba kayan darba shande. Try Jisu ngedua ketika pot ketika kenta. Try ketika jing siau saterha. Ketika jing siau su saterha ke tleunut jongki. Hake donut jongki. Ono jong ketika pot ketika kenta. Hake kerteng jong Jisu belai jing banana sak ngedua. Ngebek ketika jing siau su saterha ke tleunut jongki. Hake kerteng jong Jisu ngada bek but ngada shut up. Can light up Jesus. Hallelujah. Kesnam de jemekla tuj. Kesnam jemekla tap. Kesnam jemekla tuj la tap. Daga jingem kesnam eu Jesus. La penkia yake. Kin yo mat, kin yo pediang, ka jing penkia. Ka jing penkia ka daga jome. Hallelujah. Ka jing sio sat terhaki kti. Ka jing sio sat terhaki kejak ke joke. Ha ka daga kenta. Ha ka kerteng jong Jisu belai jong abanasrat ngedua. Ngabedo ka daga jing pang. Ngabedo ka daga jing syaitan. Kajing singau sat terhagi kecil, kajing singau sat terhagi kejak kejoke. Haga kerteng Jisu belai jeng banasa ngedua, ngebek ke kajing pang, ngebek ke kajing syaitan. Serai Jisu kesnam bala flay na lum kalbari. Ketika senam ke bala mi ko try na ke singkrong ke jome. Kadan kata ka power, kadan ka power. Kesnam ka bakantang tam, kesnam ka bakoy, kesnam ka baem, kesnam ka badan ka bor bantap yo way uba pediang ka senam ke jome, uba pediang ka senam jome. Can you ki kamba jome, kin yo ma de jing penkia, kin yo ma de jing prai, jong ka de kanta, ha ka kerteng jong Jisu, ke jing penkia kan tu, ke jing prai kin don, ki kamba jome kin ja. Oh rabashande, lala masokora bakayanda rabashande. Hallelujah. Kebadan kajing pang, bat kajing syaitan, haka terpeng jongki, kajing siau sat, kajing siau su ablay jonga, haka terpeng ke jongki, kebaki siau jenan bahagopa, haka terpeng kadiang, haka naikan tang ada dua, haka kertang jong Jisu blay jonga banasat ngedua, ngebedok kotrai kajing siau su jongki, haka kertang Jisu kan lekno cisandan, oh blay jonga, blay Jehovah. Belai badan bor belai bekrabor, belai barak barok. Kai bamla khmat jome try, baro ablai kalong kebala hakmat ke jome. Hau rabashande, rala masokora bakayanda rabashande. Hallelujah. Such a sin hakane kapor. Ngin duai na mentaga jompi, kebadan jingpang tersain. Hoy kebangaya ina pedeng jompi. Kiba pun bahana pedeng jong pi bapang tersain. Pidon ke jing sing tersain ki keti ki kejan.
kada khot met jong pi ka bangai I pi comment na ka video ka bangai duai ro ki don bun na pedeng jong pi dia ha ka ka por bakanta ngan duai dum ta jong pi badon jingbang tersain ngai utrai un kuta epi ngai utrai un penjau de ka snam ka jong ada khot met jong pi ngai utrai un le isnai epi ngai utrai un pen khia epi ngai utrai un le ba batam haga GM ka jong pi pediang ka jipen khia ka jong utrai ngai bet nga ko ban ong epi nga Kristian epi de ka Jingduwai hari nga long tong syukri barit jong balai nala de ngam don bor ru an hari ka jingai ka jong pi ublen champs ngau ba kata ka ba pi ngai ublen champs ngau ba ublai ke un pen khia epi ublai ke un le ka ba tam na mata jong pi ublai ke un le isnai epi dia to ha ka bor en duai nam ta jong pi badan jingbang tersai dong ini duai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try such a sin akan ikan traga por ablay jangan ngawan akmat jame ngapen red ngapen dam yiladi nakabanta ko try kini ki lock ki jor ki para banget baik ki badan akan ko jaka ko try me tip ya ki mayo I ki blay janga ya ka baki don ko try kata ka jingpang tersain ko try Jesus baik hakan ke por ke bakan tang ada dua hakan kertang mau Jesus blay janga banana nasat nga duai nga bedo ka jingpang tersain nga syapno ka jingpang tersain haga kerteng jong jisu blai nga banasat nga duai nga be ka jingpang tersain nga syapno ka jingpang tersain kan mino bakan leno try ka jing isnai ka jome baka snam ka jome me penjau haki kan tu ka snam ka jome ka snam ne kan ta beke ho blai nga me kta eki de ka ti ke bala mong bala saprek jome me kta ke kotmet ke joke ki omar ke jing pengkia ki omar ke kamba ki omar ke jing palai jonga ke kenta hallelujah hallelujah blaze jonga ralama sokora bakayan darabashande yandara labashande hallelujah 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 oh I go try o man sim khoi oblai kon tua po jonga bangan duai de ka umpniang na ka benta ka jongpi tenga ong ifi naduk kilong kapa haduk kilong kami ki kun samla la da pi pediang ye ni ka Jingduwai de shim umpniang hab bilor jongpi umpniang sao bat sngo balem bat aga kti jongpi ya duai lang bat nga ne ka por ngan penkentang tu umpniang bapi bat aga kti jongpi hakono kono jaka ka fidon ye nga phila raban ye kendu mo hangno de hakono kono jaka ka fidon hangno no fidon shim umpniang sao bat aga kti jongpi ngan penkentang itu umpniang sao pi bat aga kti jongpi bat piru duai bat hadin berada penkentang pilat penslek ada khot mat jongpi bat pinyo mat ke jing snai ke jong try de shem umpniang sao bat akti jongpi dongena duai try jisu ngawan akhmat jame ablai jonga try ngapen kentang ablai ni umpniang sao ko try ablai unu la ne kano keba pediang jong ada Jingduwai ken shem yom peniang go try ken bat aka kti ke jongke try ha baki bat aka kti ke jongke ngada penkentang ni yom peniang go try ha ka kertang jibe blai ko blai kono blai ben sim ko unum peniang oble long blai kentang tang go try ulong de tang ga dak shabar ko pa uno no bapang uno no bashitam try in per slay ha ka dekat bet jonge un per slay oble jonga try unyo snyau ka bor ka jing pengkia ka bor ka jing pala ka jing em jong e oh blai jonga bela pediang ni peniang ko try bela penkentang ni peniang jisu blai jonga hallelujah rabashande ralama sokhora bakhayan darabashande hallelujah jisu blai jonga
Hallelujah try. Belai ka beram nga ai syame. Belai ka jingo nga ai syame. Kerteng Jisu ngipan. Amen. Amen. Yero itry. Aku aban ong ifi. Uneu umpniang ye ka bangala depan kentang. Pibat aga keti jong pi. Di on the pilapan slat. Pendam ha Jingduwai. Bok try unyarap ifi. Hakanu kuno go pisitam. Pen slat din umpniang. Shua pin pen slat. Pendam ha Jingduwai. Tu blai jeng jing su. Blai jeng jing kemen. Una lek aga jing em jong pi. Ye ka babah. Pin yok pediang. Ka babah tam nau try. Pin yok pediang ka jing pen kia. Pin yok pediang ka jing pelai nau try. Ha pila duai. Ha bangila duai. Ngai. Ublai yok sngau. Ublai sngau sun ai. Un lek ro ki kamba. Ka jing pen kia ka diga jo blai. Pat ulong ublai jongi ulong babah sebon. Ublai jongi ublai bakap nap. Ulong uta ubas sebon. Ban ai pi ka jing pen kia. Ublen kar khoi fi. Nam ta ka buram jango.